Poi Narendra Modi umitirang badu jongkari India saka jingelek kemen Christmas ki Kristan New Delhi henin kesengi tunginya sengap iki kubor ki bakambanya. Kublai pi baro ki piang sobahai pi saka kubor jongi lingba kan ka channel jongi kana kitiar. Kadba ki babon hapo kari India ki bedang don hapreng ki jing shapting ki jing kunyu kamtam ha ki babon ki jela ki bala sensya da ka parti BJP ka parti ka bahe bar bala sensya menta ya kari India hi borok kawai la shipos nem hadin ki jing kelemno ka seng Congress House nem Hajar khatsau. Kamtam na ki rit pai la ni ki nyam rit pai kum ki Kristan ki bedon tang kniat e hapo kari. Ya ki jing le beng ki jing pinsom beng ki nyam he pai ya ki Kristan. Henry Kendit Prime Minister jong kari India Narendra Modi ulai don lang berkakenhun ki Kristan banrake ya ka Christmas nin kesengi hanong ba New Delhi. Kana ke jingle jong mitirang ba adu kari India kelapan kela kongpong panban ya ke jingmut ki jing perkhat jong ki breu hapo kari. Berkala ban pensya yong hingan lese ki babun ki balong kumta. Prime Minister jong kari India Narendra Modi nin kesengi karp santrik uno pra ka badai ru kesengi ka bakerpang jong ki Kristan keleng ka partai ka belatip kum ka Christmas lani kesengi jong ka jingwan long breu utrai Jisu sya ka partai. Ulai don rengkat bat kakenhun ki Kristan banrake kerpang henin kesengi ha 7 kalian mak hanong ba New Delhi. Bala ai jing kren ru ha ganek program kum klidu jong kari India. Bala ai kublai Christmas kerpang ru ya barok kinosong snong kari India. Ulaong bang ai kublai Christmas pasuk bakemen ya pi barok bat kanek jingwan long bre utrai Jisu to ai kan pendap da jing kemen ka jing sok kerhai ya barok kinosong snong hapo kari India. Lada ki deki Kristan lani ki bam deki Kristan ru bato ai bakane ka jingle kemen kan long nadu kamen sim ka donut baro bato ai bakane ka jingrakhe ya ka Christmas kan long kadak sunga jingetli ha baro situlup jong ka partai. Susu Narendra Modi umitirang badu jongkari India ubal airu ya ka jingkran jongu hakmat kinong tho kubor ki papaunam jongkari India da ka ba ulapan rap susu da ka ba uong baka jing hikai jong Jisu Kris kilong ki bakodor ban ki bajanai hadu kata-kata hakane ka pateng uben reu hasitulup jong ka partai kumta ngidon kam ya kane ka jing hikai ki babha jong Jisu Kris ong susu Narendra Modi. Walapan kan maru ya jingi kendu jong ya Pope Francis Vatican City House nem Araja Arpway ubadai ukli du jong ka balang Katolik situlup ka partai da ka bau kadau baka de ka jingi kendu ka bapensa jingkan mau ya u. Nakaliang hebabon kiru pau khmat ki Kristan ki kenhun ba per kiru shimat ki pelapoilang hakane ka jaka. Kumju Bishop Ubape hakate ka jaka kilai kuplai bariorok kerpang ya Narendra Modi ubalai don rekat lang hakate ka program ka badai ka sing kerpang jong ki Kristan situlup ka partai. Para lok baro opinio iki wepat ki kubor na kanega channel jongi soba bana subscribe no na kabanta ki kubor ki batamai kublai shibon kublai pi baro.